Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Mynta ngi pat long ei phi, ngi la shu wan ngi ha site ruh mynta kumne, ngi dang ïa wad solution, ngi wan lang bad kine ki police ruh. Namar ngi la hap khang shipor ki surok mynta. Te ngi dang wad solution mynta mo bah. Te ngi pat lah ban long ei phi mynta mo. Ka jingtheh khyndew kaba la tap wat ïa ka nala heh ka la pynlong ïa ka surok ha Langkyrding Nongmynsong ban shlei da ka um kaba la rung wat shaduh ka phyllaw jong ki ïing ki sem kiba don ha khmat jong kane ka surok. Ka jingshlei jong ka um ka la jia na ka jingtheh jong u lapbah uba jur na ka jingwan lynshop jong ka eriong Remal naduh ka 27 tarik u Jymmang 2024 bad kaba dang ïai bteng haduh ka 28 tarik u Jymmang 2024. Na ka liang jong ki engineer ka tnat PWD Road, tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki la hiar mar mar ban leit jurip ïa ka jinglong jingman ha kane ka surok kaba la shlei da ka um. La sakhi ruh ba kawei ka kali Mahindra Scorpio kaba la sahkhut hapdeng surok, kaba u nongñiah jong ka kali u la pyrshang ban ïaid lyngba na kane ka surok kaba dang don hapdeng ka jingkhor ruh khoram. Ki nongshong shnong jong ka shnong Langkyrding ha ka jingïakren bad ka kynhun lum khubor jong ka Batesi TV ki la ïathuh ba ka jingshlei um ha kane ka surok ka dei kaba la jia ha ka sien mynnyngkong eh ha u snem 2024, namar ba naduh ba la shna ïa ka BDW International School ka nala ka la rit bad na ka jingtheh khyndew ha nala ka la pynlong ïa ka um ban tuid sha surok. Oi, la wan, thaiñ Mynlun. Kami re. Dami ka. Hello. Sakwal, sakwal. Dere bit ni, ko ayat, ko ayat. Ngi shaduh shatei ruh pynda first time ba ngi dap hi. Ngi dap ra lom di ba dap ka rup um te nadien. Nangne ka liang ba dap ka ngi na slap ya ngi mynta ngi dai no ma. ban pyndap ïa ni bi khyndew la dei ban poi la dei ban pyllait sha ka nala. Shu pyndap khyndew ni khlem plan hi ba. Responsible. Kat ka shnong Nongtong ngi ïa kan mo respond da ban ïa plan sha kata. Ko ni te ngi la sah hangne mynta la jingdon 15 snem. Te kane dei ka sim banyngkong ba ka jia kane mo, kane ka um kam da jur haduh kane, kane dei sim banyngkong u snem ba ka jur haduh kane, kane ka jingshlei um. Hooid, kawei ka daw te kam, kawei ka dei hi ka daw ka dei na bym biang ki nala. Ka shnong ka thaw ka lah ban peit bha mo, ïa ba dei ba ka nala. Ki jong ka um na ki ïing ki sem. Ïa ka pynlong ba ka surok kan tuid. Ka ki ïing ki sem kan ïaid ba ka surok ka ba dei ban ïaid ki ïing ki jat. Don ki nongïing nongsem ba kim lah shuh ban mih na ki ïing ki sem ruh. Don ki ïing ki sem ba ki hap ban mih na sha miet ruh, hapdeng ka jingjur u slap namar ba mo kim lah ban, kim ïoh mo ïa ka jingdonkam jong ki, don ki por kim ïoh shuh tang ban thiah ruh. Don ki por ka um ka kiew haduh ka kamra thiah ruh, ka kiew haduh ka jingthiah. Ka dei ka jingeh mo lada ba kawei ka dei kwah ba ka shnong kan peit bha, la ka liang ka sorkar ruh kan ïarap, kan peit khamtam haba ïadei khamtam ka nala, namar ba lada kam biang ka nala, ka um ngam don jaka tuid, ka ïaid ka poi man sha surok, ka rung sha ki ïing jong ki briew kiba sah. Ba kawei ka dei ruh kane ka jingpyndap khyndew ha kane ka jaka ruh. Ka shnong ruh ka dei ban peit, la ka liang ki bor kiba don ha ka aiñ ki dei ban peit ba ka rukom pyndap khyndew, ka rukom shna ïing ruh ka dei ban don. Ïa ki aiñ kiba biang mo khnang ba kan ym pynkhut mo ïa ka rukom ïaid, ïa ka jingïaid jong ka um, khamtam ha kine ki por ba ka don kane ka jingjur slap. Khnang ba ka um kan ym pynkhut ïa ki longïing longsem. Kata hi. 25 snem nga la shong ha kane ka jaka. Ka jingdap um kam da jur eh. Hooid ka don jingdap eh, ka jingdap um mo. Tangba kaba kong kaba jur eh ka dei naduh ba shna ïa kane ka DPW International School. Bad ha kajuh ka por ka nala ka rit ka lad nangtei. Te ka um kam lah ban kam sha rum. Nangta kaba ar pat ïa mynta u snem ni ka kham long worse, ka kham sniew shuh shuh. Ka dei na ka daw ba ki pyndap khyndew nangne. Ki pyndap khyndew nangne ha ka jingshisha ha ka snem ba la leit. Ka um ka ïaid na ito, kam da rung eh sha ki ïing jong ngi. Ka ïaid na katei ka nala kaba na pdeng. Ka ïaid ïa kata ka nala ba na pdeng, hynrei mynta lah ban dei ba ki under construction. Ïa kano ka dur ngim tip, katei ka nala kaba sha ïaid ka um kam ïaid shuh. Te ka pynlong ïa ngi ba ngin long kumne kumta. Bad ka dei ka sien kaba nyngkong 24 snem ba nga la shong hangne kam pat ju long kumne. Ka la dap naduh ne mynmiet, bad baroh shi miet, bad haduh mynta ngim don jaka shet shuh, ngim don jaka bam shuh. Te ngi la duh lut ki mar ki mata, ki tiar ki tar ki jong ngi baroh ki la sniew lut. Te ha kajuh ka por nga kyrpad na ka liang jong ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane, bad ha kajuh ka por ruh ka shnong ruh kan, ka shnong actually ka la peit, ka la wan peit, ka la wan khmih. Tang ba na ka liang jong ngi sha DC lane sha ka BDO ngi kam pat tip. Ki pyntip ïa ka shnong. Ka shnong, ka shnong, ka shnong, ka shnong. Yep. Em, ngi thoh ka shnong. Ka shnong ka dei, ka dei ban ïohi. Namar ba ki pollution ki ba ai ngi, ki shnong ba ai. Kata te 100%. Na ïa ngi kim ong, ki don problem ha, kim ong ngi ki don, ki don kan. Ka liang jong ka shnong ki la wan, shnong ki la wan. Ki la wan na ka liang shnong. Ki la wan peit hi. Kane kawei te ka dei, ka mim ne ka dei kata hi mo la ka liang kine kiba pyndap khyndew, kiba shna, kine kiba shna, kiba pynbiang construction, ki jingkieng ki ei. Lada kim lah ban pyndap ïa kane ka por lyiur te kan shem jingeh namar u slap kane shakhmat la tip kane ka por lyiur. U slap un nang jur hi, lada kim lah ban shim khia kam kloi te. Kane ka dei kaba saw sien mynta u snem. Tang mynta u snem. Tang mynta u snem la mar saw sien. Ka dei kata ïa kata lei nga ïathuh ïa phi nga ha ka por ba ki pyndap khyndew ym tang ba ka pynshlei ïa kane ka um, hynrei ki la pynwit ruh ïa ngi. 2 baje, 1 baje mynmiet ki theh khyndew, tang sien ngi la ïa complain ïa kata ruh. Te ka jingshisha ïa kata ka jingtheh khyndew mynta kim theh shuh, mynmiet kdong kdang kdong kdang ka jingkylla kaba jur. Te ngi la ïa ong tang ba kim ïa ki spah ki ong ki don ka bor.